Ken ïaroh, wat yn kyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen kata ba wan ba long Blei. Ken ïaroh, wat yn kyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen kata ba wan ba long Blei. Ken ïaroh, wat yn kyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen kata ba wan ba long Blei. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long lyngba ka nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi sngewkmen haduh katta katta ba me don bad ngi ha kane ka nongpaisngi. Me wan paw ha ngi da ka dur, ha ka dur jong u buh. Ba me pynkynmaw ïa ngi, nga long u buh ba wan hiar na bneng. Bad lem ban long u buh na ka bynta jong ngi, me la shah shitom haduh katta katta. Me la jied ban shong ha u buh da kaba shah ïap, da kaba plie ïa ka snam na ka bynta jong ngi. Ko Trai Jisu, me la pynkyntang ïa ka por lyngba ka jingïap jong me. Haba me la shah ïap, me la pynkyntang ïa ka por ha kaba me la ïap. Bad me la kyntiew burom kane ka por kaba mynta lyngba ka snam jong me. Bad me tyrwa ha ngi kane ka por, ka long ka por ba pynim ïa ngi, ka por kaba pynkhuid ïa ngi, ka por ba dap da ka jingisynei ka jong me. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh baroh ki khun kiba shim khia kane ka por, kiba ngeit ha kane ka por, kiba shaniah ha kane ka jingkular jong me. Ko Jisu, don bun ki khun jong me na kylleng kylleng kiba bret tylli ïa lade ha kane ka por 3 baje, kumba me la batai ïa ka Faustina Bakhuid. Katba thied ka 3 baje, duwai na ka bynta ka jingisynei. Jisu, don ki hynmen ki para jong ngi kiba duwai bad ngi ha kane ka por. Ma ki ruh ki kohnguh kane ka por, ki ngeit ïa ka jingkular jong me, bad ki shaniah ha me, namar me long U Blei uba bat jingkular, bad me long U Blei uba kyrkhu ïa ki ba tlot bor ba phai sha me. Pynkhuid ïa ngi na ki pop jong ngi baroh. Pynkoit pynkhiah ïa kiba pang, kiba shitom hapdeng jong ngi. Don kiba pang mynsiem, don kiba pang ha ka met jong ngi. Don kiba thiah pang hapdeng jong ngi. Don kiba pang ha ki bynta bynta jong ka met ka phad jong ngi. Don kiba kyrduh. Don kiba kulmar jingmut halor ka spah ka phew jong ki. Don kiba sngewsih halor ka suk ka saiñ jong ki ïing ki sem jong ki. Ko Jisu, ka jingpan jong ngi ki long kiba bun. Hynrei ngi ngeit skhem me lah ban pynbiang ïa man la ki jingpan jong ngi lyngba ka jingisynei jong me. Leh kam palat halor jong ngi mynta. Katba ngi khot kane ka por ka long ka por ba palat jong ka jingisynei jong Blei. Ai ba ka long kumta ko Jisu. Namar ïa uba khot kyrpad ïa ka kyrteng jong me un la tim. Bad ngi ngeit skhem ba kane ka por ka long ka por ba palat ha ki ïing ki sem jong ngi, ha kiba pang kiba shitom, ha ki mynsiem jong ngi ki briew baroh. Kyrkhu ko Trai, pynshlei ko Trai, katba ngi kyntiew ïa ki jingangnud jong ngi baroh sha me, sha ka diengphna bakhuid ha u lum Kalbari. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan wan ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ka la sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkat jong ngi, kumba ngi map ïa ki sniang ngi. Bad wat ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad me, bad la kyrkhu ïa u sohnoh jong pha U Jisu. Ko Maria kaba khuid, U Blei jong ngi, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U nangthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun Bablei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na u Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria theisotti, uba la shah leit beiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sah na ïa u, u la ïap bad la dep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mih na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka bor U Blei U Kpa u donbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba im bad ki baïap. Nga ngeit ha u Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïaseng bakhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jingbablei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Blei bakhuid. Ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei kaba burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka thlong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka Dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka Dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba la seng ïa ka Balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um batuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um batuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um batuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Trai Jisu, kyrkhu ïa ngi baroh kiba pynlong kane ka jingduwai ha kane ka por. Pynkyntang ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Pynkyntang ïa ka met ka phad jong ngi. Pynkyntang ïa ka jingthmu jong ngi baroh. Khamtam ïa kine ki khun baroh, kine ki hynmen ki para, kiba kyrpad ïa ka jingisynei jong me halor jong ki baroh. Halor kiba pang, halor kiba shitom, halor ki kam ki jam jong ki, halor ki kamai ka kajih jong ki, halor ki ïing jong ki, halor ki exam jong ki, halor ki interview jong ki, halor ki jingwad kam jong ki, halor ki jingbitar, halor ki jingmlien basniew, halor ki mynsiem kiba la khlad. Ko Jisu, sngap isynei ïa ngi baroh. Katba ngi puson na ka Salm 33:1 ter ter, kyrkhu shuh shuh ïa ngi da ka bor jong kane ka ktien kaba ngi pule mynta. To shad kmen ha U Trai, phi ko ri hok. To ïaroh ïa u, phi kiba kohnguh ïa u. To ïaroh ïa U Trai da ka duitara. To kynnoh ïa u da ka jingtem shipok sai. To rwai ha u ka jingrwai kaba thymmai. To tem sngewtynnat katla katïai. Namar ka ktien U Trai ka long kaba shisha, ki kam jong U Trai kiba lah ban shaniah. Ko hynmen ko para, ka ktien U Blei ka pynshai ïa ngi kaei ka daw kaba pynlong ïa ngi ban shad kmen, ban tem, ban rwai, ban kynnoh, ban duwai, rwai ka jingrwai kaba sngewtynnat. Namar U Trai u long uba lah ban shaniah. Ïa ka jingduwai jong ngi, ïa ka jingrwai jong ngi, ïa ka jingïaroh jong ngi ki long kiba seisoh. Namar ngim ju tyrwa ïa kane sha ki briew, hynrei ngi aiti, ngi tyrwa ki jingrwai, ki jingduwai, ki jingïaroh jong ngi sha U Trai U Blei. Namar u long ba lah ban shaniah. Na kata ka daw Jisu u ïai pynkynmaw ïa ngi lyngba ka dur jong ka jingisynei jong U Blei. Jisu, nga shaniah ha me. Ko hynmen ko para, haba ngi pynthymmai ïa ka jingshaniah jong ngi, katba ngi la dep duwai ïa ka jingduwai litani, ngi la pynthymmai ïa ka jingshaniah jong ngi halor kiei kiei baroh, halor ka jingmaïa jong ka jingngeit jong ngi, halor ka jingmaïa jong ki sakramen, halor ka jingmaïa jong ka bor ka iktiar jong U Jisu ba treikam ha ka balang bakhuid jong ngi, kumjuh ruh hapoh jong ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi. Ko hynmen ko para, haba ngi pynthymmai ïa kane ka jingngeit, ngi dang ïoh jingaiei ka jingkyrkhu. Namar ngi dang ong ha U Jisu, ngi shaniah ha me. Halor kiei kiei baroh ngi shaniah ha me. Haba ngi pang ngi shitom ngi shaniah ha me. Haba ngi sngew kyrduh ngi shaniah ha me. Haba ki briew ki tharai sniew ïa ngi ngi shaniah ha me. Haba ki briew kim burom shuh ïa ngi ngi shaniah ha me. Haba ki briew ki kren tad burom ïa ngi ngi shaniah ha me. Haba ngi thiah pang ha ki jingthiah pang ngi shaniah ha me. Haba ngi sngew kyrduh ngi shaniah ha me. Haba ngi sngew tlot ngi shaniah ha me. Haba ngi sngew jynjar ngi shaniah ha me. Haba ngi sngewsih, haba ngi sngew lerai, ngi shaniah ha me. Ha man la ki bynta jong ka jingim jong ngi ngi shaniah ha me. Ko hynmen ko para, phi kiba pang, kiba shitom, kiba jynjar, shaniah ha u Jisu. Pynthymmai ka jingshaniah jong phi, pynthymmai ka jingïeit jong phi, ba un kyrkhu ïa phi, un pynshlei ïa phi, un pynlong ïa phi kiba laitluid da ka bor jong u, da ka bor ka thiah jong u. Kyrpad ïa u Jisu ban kyrkhu ïa kane ka jingthmu baroh kaba phi la buh ha khmat u Jisu ha kane ka khyllipmat. Na ka bynta kiba ïeit ba thoiñ, kiba pang ba bun jait. Ai ba ka bor Jisu kan nang wan hiar, ko hynmen ko para, aiti ïa ki man la ki jingpang jong phi, jong kiba ïeit ba thoiñ jong phi, bad duwai, bad ïaroh ïa u Jisu. Jisu, nga shaniah ha me, nga ïaroh ïa me namar nga shaniah ha me, nga pyndon burom ïa me, nga shaniah ha me, namar me long U Blei uba pynkoit ïa ngi. Me long U Blei uba pyllait lut ïa ngi. Ko Jisu, nga shaniah ha me. Haba nga aiti ïa ki jingkhuri khura jong ki ïing ki sem, nga shaniah ha me ba men pynkhuid noh ïa ki ïing ki sem jong ngi. Haba ngi aiti ïa ki jingïapher jingmut jong ki shikurim, ngi kyrmen bad ngi shaniah ba men ïarap ïa ngi ban ïeit biang, ban ïatylli biang. Ai bor ïa ngi ko Jisu. Katba ngi khot kyrpad ïa me halor jong ngi, ngi ngeit skhem ka jingshai jong me kan nang rung hapoh jong ngi, ba ka bor jong ka jingdum kan peit krat na ki ïing ki sem, bad ki kynthri jong bymman kaba shah teh mraw ïa ngi kin peit noh na ngi, ba ngin long ki khun kiba law na baroh kita ki jingsniew. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Ko hynmen ko para, ha kane ka aïom Lent ngin nang aiti ïa baroh ki jingduwai jong ngi, baroh ki jingshah shitom jong ngi, baroh ki jingshah jingit jong ngi, kaba ngi kyndiah na ka bam doh, ba ngi kyndiah na kiei kiei baroh ba pynsngewbha ïa ngi, ngin nang kynmaw kine baroh ki long na ka bynta ban pyndon burom ïa u Jisu. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta une u snem Jubili, ba baroh kiba shim bynta ha kane ka jingduwai kin nang ïoh jingisynei. Kynmaw ruh na ka bynta ki baieit ïeit ba thoiñ jong ngi kiba la khlad, don bun ki, ki mei ki pa jong ngi, ki hynmen ki para jong ngi, ki khun ki kti jong ngi kiba la khlad na pdeng jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ki lyngdoh sohblei kiba la khlad na pdeng jong ngi. Ngi duwai na ka bynta kita ki missionary baroh kiba la wan trei ha kane ka thaiñ, ha kane ka ri, ha kane ka jylla jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ki riewniam, ki sister baroh kiba la trei na ka bynta ban pynïar ïa ka hima jong U Blei ha kane ka thaiñ. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba la ïap ha ka pop, ha ka jingsniew, ba U Jisu un pynjem ïa ki jingpynshitom shipor jong ki. Ngi duwai ruh ko hynmen ko para, katba ngi dang duwai na ka bynta ban shna ïa kine ki ïingmane jingisynei jingblei ha ka Holy Redeemer Renewal Centre Mawkynrew. Bad ngi don ka jingthrang ruh ban sdang ha kane ka, shuwa kane ka jingisynei jingblei, ba ngin dup lah ban sdang noh kane ka jingtrei ban pyndep. ha une u snem hi ïa kane ka jingtrei. Ba ngin nang duwai ba bun ki khun ha kane ka por ki shah jingit, ki duwai, ki khyndiat na kiei kiei baroh. Lada baroh ki lah ban buh shiliang, khyndiat na kiei kiei baroh kiba ki shah jingit, ki khyndiat, ngi lah ban ïoh jingïarap na bun ngut. Ngin nang duwai ba bun ngut kin ïoh mynsiem na ka bynta kane ka sngi burom jingisynei jong U Blei. Hadien ka Paska ngin rakhe barabor ïa ka sngi burom jong ka jingisynei jong U Blei. Ko hynmen ko para, kito kiba don ka mon, ngi dang duwai na ka bynta bad phi mynta la saw snem, ngi dang saw snem tam ngi dang duwai ka jingisynei jong U Blei online. Ngi duwai ba kane ka jingangnud jong ka Holy Redeemer Renewal Centre kan nang seisoh. Ba U Jisu un pyrsad bun ngut ki hynmen ki para ha kane ka aïom ban buh shiliang khyndiat na ka bynta kane ka ïingmane jingisynei jong U Blei, ka ïingmane barit kaba ngi pyndonkam na ka bynta kiba duk ba thoiñ, kiba wan duwai retreat hangne. Namar ngi tip ka Nongstoiñ kam dei ka jaka ba jong kiba riew ba riewspah. Hynrei na ka bynta jong ki ngi hap ban leh ei ei. Phi baroh phi don ka ïoh ka kot duwai ba U Jisu ngan ïarap noh ïa kine ki mynsiem baroh kiba shem ki lap jingtyngen lyngba kane ka Holy Redeemer Renewal Centre. Ba nga ruh ngan don ka bynta lang bad kane ka centre. Ba nga ruh ngan nang ïashim bynta lang ban pynim bun ngut ki mynsiem ba donkam ba thrang ïa U Jisu. Buh kane ka jingthmu ko hynmen ko para. Duwai ruh ba bun ngut ki briew kiba lah ban kyrshan ïa ngi kin ïoh mynsiem ban ïarap ïa kane ka centre. Namar man ka por ki retreat centre ki im da ka jingshaniah, da ka jingkyrshan jong ki briew. Namar retreat centre ka long ka jaka ba ïarap ïa ki briew. Ba ngi donkam bun kiba sbun mynsiem ban pynim ïa ki mynsiem jong ki briew, ban teh ïa kiei kiei baroh. Ngin nang buh kane ka jingthmu ha kane ka aïom Lent katba ngi pynkhreh na ka bynta ka Paska. Bad kynmaw hadien ka Paska ka sngi U Trai ban wan ka long ka sngi burom jong ka jingisynei jong U Blei. Ha une u snem, ha une u snem Jubili, katba ka Balang ka pynkynmaw ïa ngi Jubili kaba mut ngi ruh ngi donkam ban shim bynta ha ka jingisynei, kam isynei, ki ïarap ïa ka Balang, kyrshan ïa ka Balang ha kane ka ministry jong ka jingïalap ktien U Trai. Ngin nang duwai na bynta bun ngut ki briew ba kin ïoh mynsiem. Ka jingduwai jong phi baroh ka long kaba seisoh ko hynmen ko para. Namar phi long kiba faithful, phi long kiba shaniah ha U Jisu bad phi duwai. Haba phi duwai, haba ngi baroh ngi duwai lang, kane ka jingangnud jong ngi kan seisoh ba kan dep ruh da ka jingïarap bad ka jingkyrkhu jong ka bneng. Katba phi pan ka jingkyrkhu, sngewbha buh kane ka jingthmu jong ka Holy Redeemer Renewal Centre ba ka bor Jisu kan treikam ha ka dohnud, ha ka mynsiem jong bun ngut ki briew. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba mynnin, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.